August. Kuble ye fi baro. Te hadu menta ngila pusan halor ke jing duai bau jisu la hikai ngi kokpa jengi pan ngila dep tang kupa. Te menta ke singi ngin shem kane ka tien baar kokpa jongi our father. Kamudayu kokpa jongi. Fikan mau kitab Jeremiah lai khatkhandai ngila pule ukun uburam yala ukpa bayu shakre yala ukandrat teladang along ukpa he gata ka buram janga namar fideban ayenga ka buram te ha jutam barim ngi uble ukhode ngi ki khun ban nga khod uble ukpa jonga jutam barim Tambatmai, kumno jisula hikai kokpa jungi, our father. Abangi duai kane ke jing duai kokpa jungi, don bon jingmut. Te ban sutu kane fide ban pule Catechism of the Catholic Church mo CCC 2791 arajar nispa khandai phuwe, arajar nispa khandai phulai. Kine kinsa ai fig jingi kai halor kane ka tenjong oble jongi tenganam pule hangne kito ki bamdon kane ka code long if you should download CCC Catechism of the Catholic Church but hangtai ka don jingi kai shai kra halor kane to in beteng biang kokpa jongi our father kan mau lemba ka baptisma mangi ngila kilalong ki kunjong oble te ngidon kawi ke yingasem ki balayo baptisma tingidon kajuga jing family but lada fideban puleru ki kam jeng ya apostle kalana bar sau for terter hangtai pinsa I kumno kini ki kristan baningkong kila sutu ka jingmur jangga baptisma ban kumno kila im kum kawi ke yingasem kokpa jungi te ka gospel kat kum Yohanes kalanong lai the khot khat new ngi pulegum ne uble shim la phai la khun sha ka parthe ban pandram ya ka ndre ban long unong penim jongka te hangne ka jingsu tu ba ar bang ide ban don ka long ni abanga khot ni khot uble ukpa kamut nia kantup lang ya kibri baro mde tang katolik jom baro kiniam Pikan mau dalam kayu Yesus ha snong Bethlehem ki angel kilawan kede ha gospel kat kum Lukas kelanang ba ad khot shipo u angel ulong worship ting ngawanra ka khubor ba bhai fi ka ban mallam ka jinkmen ba kraw hakipait ba boro all people of all generations kamun nadu Adam hadu ka porjungi Bar hadu kasngi ban waino ka perse kibri bar ki badon haka kene ka perse ngi long hawe ki ka sem wow when ngi sungo kanja barbar no not at all ngi la poi uble la ai ngi kat kane ka yin ka bahe te ngi tip jisu ula yap na banda baro haka singi ba la klat jisu halor lom calvary umdon catholic umdon manoru Dre tagamon ula yap halo dimpena ban penim yang ya kibri baro. Parhaba ngi duai kokpa jengi kumno ngileng alai menta apa yang menir pi baro ngila kener ksti kamot ngi kan tuplang ya baro. Everybody kokpa jengi. Kokpa jengi. Te ka kanega jing dua jengi haba ngi duai man ke singi kokpa jengi what clan ngi pai ni khode oble ukpa ndu jonga jongi takamon ni borang ilang sipara ban kan jimur jim perkha jongi ru kam dei ban poi tang sa sopet la jong partai boro kokpa jongi our father te kamon ngimla shu pan lekat ba mi ngimon ba dia kiwiru ni hab dua na banda jongi kane ka jing dua kokpa jongi kalong ru ka best intercessory prayer kamon ni dua lang na banda ki bri boro
kokpa jungi ngila dep tang kini artli kinten mo kokpa jungi te gat ba pidang dua gine jing dua kokpa jungi sakal mau gine pasap mafir dalade sapusan baru blai unsa pansha yefi bad ai shibon gejing kar khu yefi baru blai beren bor boro pa baru khun men simba khoron kar khu kada yefi